Deputy Chief Minister ubak sngau Balandhar hakasngi thok diang ulasin yang ya kajingarap pisa ke bashipho lak tingka na kebenta benshna ya kamadan yelek kai football hakasnong konsaru ka bahap hapo ka thalas kain blok ban kentiau ya ki kam yelek kai ban kentiau ya ki samla ban ki kam pen bernia ki bakoit bakya Hashwa kani ha ka arpu pratrik kala lingkon udhar ula pelat ya ka work order ka basyongdor shipho lak tingka na ka benta bante ya ka community hall ha ka shnong modam da ka ba ong udon ya ka thong ka basyai ban penpoy ya ka roi ka par sha ki shnong badang don kam e kham tam ha ki shnong nong kindong ula ong bagani ka project ka dei ka sakhi baka sorkar NPP ka tri hok ha ki kam pen roi ki pat ba om ban syukular tang ha ka por election Ula kentui kinongkit kam shnong, ban penthikna ban pendan kam hok ya kapisa, bat ban shna pendap hakapor balabu, knang bagi pat ba kin yo ya kajing mentoy. Haka juk kapor ke NPYF One Nartiang Constituency, kala thau ya ka unit ka batmai, haka shnong sanaro, da ka jinga shimbenta lang ki samna trai shnong. Presiden ke NPYF One Nartiang udamich wadhar, ula ong baka jingshim benta jong ki samla kalong ka bakong san na ka benta ka roy ka par ha ka imlang salang kat ba secretary ubhabak sungo ula ong baka ni ka unit kan troy na ka benta ka imlang salang bat ka roy ka par jong ka shnong kinongkit kam bathamai kilong ukrius talang kum president bat uba mi salan talang kum secretary ha ka ba ki rang ba kilong kum kinong ai jingmon